Por bam te ka bang mo? Bang pa. Por sngew pat. Ïa nga ai ti. Ti ja bulngai pa ti ja burit ate ti jarit ne ïa na. Pa. Ni la ïoh result phi pa. Oh, la ïoh result mynta sngi. La ïoh result. Oh, i miss ban leit class noh sha sor phi pa. Ba start pa la. Phi cham pa. Ya, pa ka deng la ïoh result. Ta pa kong ka ïoh. Biang ka dur ka dar kumno ta ka ïoh. Ïa ta da phah ba sor ka dang. Ka long hui ma. Kmie khon ju tip ka ibit kmie ne ka ibit kpa ne. Puro u kong re ka dur. Pa, ong sa phui cha cha re skul ha sha sor. Mo, ong ka du ka deng ra leit sha sor te phui mo. Ka ti ko kong heh rong pa. Ka leit skul sha sor da. Ka leit sha sor. Ada ka biang pa kong. Da ka ïa la ïa don bula chnong ïa la chngain da ïa leit. Leit chngain. Sabu. Te ki kiwei la phah lem lem tai sor te pyrthei mynta te phah skur ba ko ïa beiñ. Te ka da phu hap ban kam phu ni pynang pynstad khon ra. Dei. Ta pa ila te pa mo. Ila uniform. Okay, okay. Ni te bu pa ka deng. Ka jingduk, ka jingkyrduh, kat mynta sniam te bun phah skur ïa sha sor te ngam tip shuh. Da ka ïa ka ngan phah. Tu ka phortilar, ka phortilar na ka ïa, na ka tu. Ka phortilar. Oh, ka phortilar. Tu da phi ka la rim tu, tu da ka la ïa pass, ka la ïoh kam ta sa. Peit biang haden. Mo. Stet biang, biang mo. Ta da ka la ïa leit skur sor te da ka la ïa pass, la ïoh kam, ïoh jam ta sa. Peit biang na da kata kan. Tu ka masu bu shi tiak bu shi krung miam rong ong ngan. Terwa terwa dei na phu mo kat bula ei. Te phi ong don ra wei kyrtong. Don ke? Tu u dukhi tu kyrtong te dei na shuwa tang ka kynthei. Te tu kyrtong pynsngewsih shuwa ka don ka phit mynta. Oh, ka don ka phit. U semi direct. Oh. Da ka mut da u jop na da u riam la poi semi ta ka mut. Long la ïoh pasat lang da ka bai skur bun phah ïa khon stay. Long nga shu ong mut kumta, ai ong mut kumta. Ka dei, ka dei, ka dei. Ka ïaid pha ta ong mut ko. Ka long ho te pha tro dei no tu ka kynthei. Bad ka por trila mo. Por trila. Por trila. Oh, ka por. Ka por trila mo, ka dei ngan ka khleh nga phu kam ïaid beit shu. Ka dei ka por trila ri ong. Khleh ka beit. Ka mut phu ka ïa lait. Te pa kong. Nga ruh ngan leit noh ho thang. Te peit leh khon da phi la phah skur sha sor. Te la ka skat ïoh ka poi ka patlun te long da sniang da ïa bha kein. Long nga ruh nga don ti bu ngan kwah bun kren ma mnia ka lait tak shi wan skur ka lait u shit ka ïa leit sum sait ngam tip ïa kata. Te ngan leit shuwa. Ta, ta. Sai kynduh pat. Ta, mo. Sai kynduh. Ta, ta. Phin ïa leit noh khon? Ïa i pa hap leit noh mynta sngi. Da step ba sdang skul da. Long la kloi da sdang. Khui leit buh re pa ïa te pot stan. Leit buh lei khon na buh. Kong heh ka Bihlung ka ïa leit mynta sngi ong. Oho, la leit mynnin pa. Oh, ka la ïa leit mynnin mo khon. Oh, oh, tang ba kong deng leit mynta sngi te mo. Biang hi pa leit da ba kong deng mo. Sa ba kong deng la heh, kong deng la poi sor beit mo. Tang bu da ïa leh tip sngi tip nong mo khon. Da kynmaw liam i kong jynjar i pa shi shnong. Phi leh shu katno kong kit jynjar i pa namta phi se. Jaw um siap jaw ki um mat bun pyrkhat. Tang na bynta phi se. Phi dei bun sngewthuh bun im ha sor lei khamtam. Shibun phin shem phin sa lap khon. Ïa kino ki kam snow ki buphylla bupher bupher. Dei leh tip sngi mo khon. Leit noh khon ïa ym lah bos suk shibit. Phin ïa leit da ka bos ang. Leit da ka bos pa kham tad bai kali. Da dei ba kynmaw ïa phi da pa don phone da dei ngam noh. Ym sa pynthied khon da dei tu ka por tilar mo. Papa. Don pisa shu. Papa. Papa. Leh tip sngi khon. Papa. Ngai. Ngai. Shong suk mo pa. Papa. Te wat ju kam khon bu phi leit ïa ka ong nang ong stad lei. Ïa kpa bu la sngewthuh bu phi leit ïa ka bun ka lawei ka yung ïa ka yung ka sem. Bu phi wanrah ïa ka ong nang ong stad. Khamtam ïa ka burom ka akor ka yung ka sem. Tam dum don suk ka kmie phi se lei. Te wat ju kang khon bu sa noh ma sa kang ma sdit. Kang ma lei phim lah pynïan khon. Khei. Khei lei dei bu tip sngew tip nang ma. Khei. Ni ka khon. Lem nang, ni pi sekarian. Ni ngon wan siaw pise stan ma phi leh poi shano. Dai thngan nang khon. Dai thngan. Ngi dang mut bam restaurant kan pa. Restaurant. Ya. Ya, hanteu. Leh. Ni la pynleh rai. Ani nga kum khot. Ni la semua pynleh rai. Rezeki. Pan tidak kah? Depan! This is the menu and this is the water. You check this menu. And please bring one water bottle. Sih pan duit khon. Ha? Pan, pan, khilai pa, pan. Tok pen tong pen to. Ïa nga ta lam len de jedo. Ei. Ïa duit te u. Oh, iba. Oh, iba. Waiter, oh, waiter, oh, waiter. Water. Depan. Ai nga da jedo bu shet bu shana. Ni ka jingduk ni, phi ïoh jadok shana ïa u shane. Haba kane ka dei ka restaurant. Jadok te phi ïoh tang shu dukan nongkyndong kai. Heh? Ni dang apa restaurant ni mana? Jadok shana Ramadan dan. Ban ïa pat khon. Oh. Ni shu sner dan no. Ni ka. Bodi serwa khon ni la rekho plan. Ni ka jingpeit. Haba ong ka restaurant phim sngewthuh, phi ïoh restaurant shane. Bam la daw chaw. Ani khon nga shaw tum long re. Phi rupo. Oh, shit. Yes, bro. Yes. Not only in the Bhoi they are shit. In the Shillong also. Okay, one chicken roll and then chicken thali, chicken thali two. Okay. Okay, pam barbecue mo. Barbecue wing kawei. Chicken, chicken. One chili chicken. Gravy or dry? Gravy, gravy. Hey, ïa nga ai ti. Ti ja bul ngai ta ti ja burit ta ti jarit ne ïa na. What? Don jarit. What? Ja barit? Hoi, jarit. Oh, i mut ong fried rice ki. Fried rice. Fried rice? Oh, yes, yes, we have fried rice. To, udon ma kado kaya to. Make it one. Me. Ha? Okay, okay. Ini selfie, ini selfie. Ini selfie. Oh, hai sini. Ai shon shon ka bam ban sa status sini. Foto ini selfie. Tepan! Hadien shisha te khon. La dei bun i buh da ong duwai mo, bun i bam sha, shan bam sha. Sha pat i buh da selfie. Ni kam dei shuh pa ka por jong phi mynshuwa, ka por jong ngi mynta ngi dei kumta kein. So is your father? Huh? No, no, no. Ah, long, long, ma. Long bun ïa bun duwai khon shan bam sha ma, sha pat. Ïa buh da selfie te long sukun ang. He is your father? No, he's not. He is our milkman. Oh, okay, okay. You know, i nong ai dud. Ah, yeah, yeah, yeah. Phi tip dei, te i dei nang arsi jong ngi te. Oh. Sa sa bad i jong ngi. Tip ah, i papa jong ngi ah. Lada ngi leit shisha em, i phah wan sha bad te te. I nongtrei jong ngi. I ba kham khuh sneng, kata daw i phah bad i. Ni nga ruh la kdang palat ni. Nga ta kpoh ni. Nga la kdang palat. Dei ma. Kdang ni. Ha, kdang ni. Full. Siew phi em phi? Em pisa shuh na phi. Nga la ai ka email ne poi ni. Lada ruh sa stang bai phi. Ni man pat. Ni ai phi, siew ma phi am. Phi tu. Siew ma phi. Ni ni pisa ni. Nga ruh ngam rah pisa ni nga. Siew ni ba itei sa ma shitom. Nga don pisa ni. Nga ruh don pisa ni. Siew ni siew. Ni ba don. Ngam don ni. Tepan! Eh, kumno eh? Pha siew eh, pha eh. Eh, pa, siew noh phi ma. Leit siew noh te, leit siew noh te. Ite i ba. Pa, leit siew noh te i ba. Ite i ba shong te. But, excuse me, what do you want to say? Huh? What do you want to say? This is your bill. You have to call the doctor and then I will call the doctor. Then they will come and check it. Kaei khun kano? Pa, peit ne. Kane ka dei umsoh ba 30, katu milk tea 200. Te kane chicken thali 70. Dei tu ba bang i bam ne keiñ. Katu ka ja barit barit te pa. Peit ne. Ha, jari. Oh, chicken chilli 200, chicken fried rice 190, mixed fried rice 250. Bad ka um, te baroh total ka long 1480 keiñ pa. So, he's your father? Yes, he's our father. Hello, I am not a father. I am a milkman. U nongkhim dud. So that I don't pay the bill. Pa, so you have to pay. Tell these people to pay the bill, not me, not mine. Pa, siew seh. Siew. Ni phi la ong man wan ïa la bam jadoh. Bam jadoh, kano da jadoh, da jarit, da ka. Kane keiñ pa. Pa. Ali, mali, siew seh, pa. Kim don pisa te ngi. Don. Ïa phah shu dei u, um dei u to middleman, to u ïa. Pa. Ayo, ma. Ne, ne leh kumno ïa. Selfie shu ne, shu bun sait, bu shu bun bam ruh ki leh selfie. Pyrbam te ka bang mo. Bang pa. Pyrshah pa. So, no, shakhmat, you have to know me. I am your father, not your middleman. Bye. That's my choice, baby.